Kumshi bentaban penroy yaki do wa kaseng Western Youth Federation Motion Road Belun ringkat kasnong riang do kumju rubat ka jingyas nok tilang kaseng samlas nong riang do menta kasi kila pelait do ka hakikat to kat ni teliki benta jong kawa kabalatip kum kawa riang do hakate kesengi laya don lang uba raps camps imli ba bi paliar bat kiwe kiwe bat nakaliang jong ketika kenhun kala kenturu yaki nong shong jong ka riang do bat ki para marjan bakim dei ben penyiap pathar yaki do wa takaba ai dawai tong song kier musari bene bat kiwe kiwe namar hapan penne pensa yaki do ki balong ki jing thau ki bakordor nakabenta ka jing mentoy ukhun benrio WF Western Youth Federation Motion Circle ni pelaj mentai kini dok ha hang ha wa reng do koi ka dei nam ta jong kum ka dak ban pen im ya ki do do wa namar ba kum bangi tip na du snam ajar la ajar sau por ba inang khna ni ba ki dok ha ki dang bunแต่ไล่นังตัวมุดว่าอีนั่นก็นักจิงที่mauชนุดmuslim naik ke kalau sujud bentar ini dok kaki lah du jaj แต่มันตายกัดคอมยูอีจงอีมุดว่าkabanที่ที่mauชนุดmuslim naik lah duna แต่งี้กิดดว่าละคำดuna แต่ hak jing elang jung jing perkat jung ni lah menjur dak ba ngin ya flight biang mentang mar ba ngitu ba kidok kila sedang im agini ki pentam ta ladangi bu nomor ba ke ka laduna ka jingjungut laduna ki long ki bati mau sunut mau sunat te naileng jungi rengkat bar snong ni plaj ni dok ha hangne awa reng do kane de tang ka fish one in sa plaj susu nane sakmat te ke jingkat pat long ba nakaleng jungi ba ya ki nong snong boro kin pa marjan snong ba ngimdei ban ya punya pathar gi dokha gi badon hangne te kijing maham ngin sa bu adin reimta ka jing kerpat kelong ba ngimdei ban ya benik ya tong song ne tong musri ne da kumdem tai ban punya gi do ailat yaki ba kinang he nang san chwa mta support ailat ba kin kha chwa te hadin ngin sa penna da kumwe gi benta kumno ba ngin la ban yo ban bam gi ne dokha te tang kita hi resibun to nakaliang jungi ka sinong ro ngakum u sekretari jong ka sinong rengkat ke jing don lang ki rangba jong ka sinong ni kum u vice chairman ki seng samla jong ka sinong tingi ai ka jing kulai ka ba kerpang ya ka seng WIF jong ka Motion Circle bala ki la sim ya ka ni ka sinjam kum ka ni ban pen im sa ya ki do ti ngan batai bun kum bala batai u advisor jong ka WIF tinggi nakal yang kasnong ni kular bat ni penbenaru ya gipat nang snong ki para marjan banang ni sakmat tungin ya trailang ban nom penya pathar ya kido dowa nadu lasha hi kasngi ba umbet shu ba silinter kani kawa kebadon hapo snong jongi ba kinang ya khwai kinang ya tong daki tongsong daki kino ki ngin sabo ka jing maham hakini kisngi ba khendiat hal silinter kani kawa rengkat ka WIF ngin sabuk jing maham ya ki brius nong jungi kumjuru ya ki nongwei ki per marjan ki jungi bakin dei su bandang le pathana ni sakman tingi kermen skam ba kanik sinjam ka bandingkong kan yalam yangi sa ka jingjob bangi kermen skam ba hak wei ka por umdei tang nang kaliang ka WIF ngin khot soba ya kinu ki bakloi la ki dei ki brius simet ki kin jaseng ru bakin sim kum kini sim jam la hakani ka sinong jungi bat hakiwe ki sinong ki ba marjan kum ju tang kini ki tin ki ba khndat ni kerpat sai sin bangin trelang nam ta ka jing ba jong ka dong ka than hi ba ko wai khub le sibu